Kaba dei ka IVCS ba kynthup ïa san tylli ki shnong, Mawpait, Tlongpleng, Nongthymmai, Raidewsaw, Domsken, Domskenrum bad Mawlyngroh, ha ka 27 tarik u Naiwieng 2024, ka la ïoh ban rakhe ïa u mawmer ba 5 snem jong ka, ha kaba ha katei ka sngi lehkmen ka la don ka jinglehkai naduh ka Run for Fun, ka Drinking Water Competition bad ka Tug of War. Nalor kitei ki jinglehkai ka la don ruh ka jingot ïa u cake rakhe 5 snem jong ka MNIVCS ba la ot da u Senior Cooperative Officer ka SRCS Mawkyrwat Bah RG Dhar. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam ka Managing Committee, MC, na bynta ka samoi treikam 2024-2029, ha kaba ki nongkitkam ki long Chairman u Bah Fulmar Nongsiej, Secretary u Bah Donboklang Kharlyngdoh bad 10 ngut ki members. La pynïaid ïa ka jingïalang ha kane ka sngi da u Chairman ka MNIVCS Bah Fulmar Nongsiej, kiba ai jingkren ki long Bah Iwan Maria, Project Manager ka Mission Organic na Shillong, Bah Donboklang Kharlyngdoh, Secretary ka Mawpait Nongthymmai IVCS, Bah RG Dhar, SCO na ka Office Sub Registrar Cooperative Society Mawkyrwat bad i Bah Hope Thongni na ka Office DPM Mawkyrwat. Ngo mari, mari lju. Mari lju kai. To thap kti biang. Thap kai, thap kai. To. Ïa ka second prize. Thap kti. Oh, la biang. La biang, la biang. To ngin ïa kit khia bha ha ka shynrong ban siew biang por. Tang ba ki la ïoh jingshaniah ka JCS ban pynpaw ïa ki report ha ki tnat pathar ka khamtam ha ka Block Basin. Ba ngin pynpaw ïa ka jinglong ryntih ban sngewrem ngin siew por biang. Te namar kane ka long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ki paid ki khynnah. Ban da leit pan loan na ki bank ka ngi hap ban, ka trai kam long kaba suk ïa ngi ban shu leit shu ïoh. Hangne ngi suk bha ban ïoh. Shu wan kumto la shu operation tang ba ngi pynpaw ba kum ka IVCS ka dang long tang kum ki ka mini bank. Ngim lah ban ai shibun ka loan. Namar la don pisa mala mala ngi hap ban ïa pynpaw lang ban ïa adjust ka. Ba ngi shim khyndiat mynta ngi hap ban siew ruh biang por, khnang ba kan long ka jingitynnad ïa ka IVCS baroh kawei. Khublei shibun ka hok, ka hok ïa kine ki jingpynshai ba ki. Ïa mynta khlem da khlem shuh ka sa ngin ïa